Kane ka dei ka Batesi TV. Ki Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council kynthup lang ïa u Chief Executive Member u Bah Pynshngaiñ N Syiem ki la hiar ban leit jurip ïa ka Ïewduh ka step jong ka 11 tarik Risaw ha ka jingïasynran lang ki Myntri, ki Basan ryngkat u Acting Syiem u Pa'im Ricky Nelson ka Hima Mylliem ryngkat ki dkhot ka Greater Ïewduh Forum, ki dkhot ka Nongïew Association lem bad kiwei kiwei. Ka jingthmu halor katei ka jingleit jurip ka long halor ka nongrim kumno ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka ïew hi baroh kawei da ka jingïatreilang hapdeng ka Hima Mylliem, ka KHADC, ki nongshong ïew kumjuh, ki nongwan ïew ruh kumjuh. Ha ka jingïalang ba la pynlong ha thanat pulit ka Hima Mylliem, u CEM ka KHADC Bah P N Syiem haba ai jingkren u la pynpaw ba na ka liang ka KHADC hapoh ka jingïalam ka PDF ka la mang 20 lak tyngka ban ïarap ha kaban pynkhuid bad teh lakam ïa kiba bun ki jingduna ha kane ka ïew bad u khmih lynti ba ka jingïatreilang kan wanlam ïa ka jingkhuid jingsuba ha ka ïew hi baroh kawei. Ïa ka jingthmu ka jong ngi, nga tharai phi tip kham bha ïa kaei ka policy treikam jong ka PDF bad jong ka KHUDA. Ngi dei ma ngi kiba pyrshang katba lah ban pynkhih im pat sa shisien ïa ka la ka jong long tynrai la jong. Bad ha jingïadei bad ka Ïewduh kam dei kaba dang thymmai ha ngi. Ha ka 13 Finance Commission nga la khot ïa u Deputy CEM ha katu ka por, Bah Remington, ba in mong ruh ba in buh skim khyndiat ha jingïadei bad ka Ïewduh. Ka jingmut ka long ba ka tynrai la jong kam don tang ha ka jabieng, hynrei ka don ha ka dohnud jong ngi uwei pa uwei. Nga sngewtynnat ha kine ki sngi ba baroh ki la shang phai sha ka tynrai la jong. Haba nga leit ïew, nga leit ban peit ïa ka ïew Markasa, ka ïew kiba mynshuwa ki ong ka ïew Marsa. Ïew Marsa ka mut ka ïew marbam kein. Nga dang ong ba lada ngi duh noh ki ïew tynrai, ka mut ngi la duh noh ïa ka tynrai la jong. Kane ka jingpyrkhat jong ngi kam dei kaba dang thymmai. Namar ngi sngewthuh ba ka jingmut jong ka District Council ka long ban bteng katkum ka Constitution jong ka India ïa ka tynrai la jong. Peit, ki rangbah shnong, ki myntri, ki basan, ki lyngdoh ki dei ban kynmaw tang kane kawei ba haduh mynta ngi sdien ha kawei ka jingboh shatri kaba ong ka Sixth Schedule. Lada ngi la miss ïa ka Sixth Schedule, nga tharai ym don ba lah ban interpret ïa ka Ïew Mylliem bad ïa ka Ïewduh bad ïa ka Syiem Hima Mylliem. Dei kynmaw, lada ngim don ka Sixth Schedule, phin ym lah ban define uei u Syiem jong ka Hima Mylliem. Hynrei namar ba ngi don ka Sixth Schedule kaba long ka jingkhang ba na ka bynta ban shna aiñ. Tang ba haba ngi shna aiñ, ym dei ban bit ban biang tang ki MDC, ym dei ban bit tang ban biang tang ki Syiem, ym dei ban bit tang ban biang ki basan, ym dei ban bit ban biang tang ki khun ki hajar, wat ki khun ki raiot ruh. Te daw kaei kaei kaba ngi pyrkhat ka long beit katkum ka ban pynskhem ïa la ka tynrai la jong. Ba wanrah ïa ka Ïewduh kaba jop ka donkam ka jingtreilang ka District Council, ka Hima Mylliem, ki trai dukan, ki nongshong ïew, wat ki nongwan ïew ruh. Haba ngi treilang kawei ngin ym don jingeh ban wanrah. Bad kane ngin sa ïoh ban ïa pynlut jingmut shibit. Bad kaei kaba bha tam kaba ngin leh, ngin sa ïa pyrshang pyrkhat bha. Ngin ym shim rai hangne. Ka shu long tang ban ïohsngew ïa ki grievances, ïa ki jingeh ki jong phi. Ym don kano kano kaba ym lah ban long lada ngi trei shitom. Lada ngim trei shitom kaei kaba lah ban long. Ha ka jingïalang hadien ka jingwan jurip ïa ka Ïewduh, Bah P N Syiem, u CEM ka KHADC, u la ïashim bynta ban ïamir jingmut bad katto katne ki nongïew bad ki nongwan ïew. Ki la don hapdeng ki nongïew ki la kdew ïa ka jingbym shong shngaiñ na ka jingdon ki bar jylla kiba pynlong jaka sah miet ha ïew bad ki katto katne ki dukan. Ki la pynpaw ruh ïa ka jinglong lyngkar ha ka jingleit pynkhana pathar ynda la miet ha ki lynti ïew. Na pdeng jong ki, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa ka rukom thung bor pahara ha ïew. Na ka liang u CEM u la pynpaw ba un sa khot biang da ka jingïamir kaba kham paka ha kaba yn ïashim bynta da ki dkhot ka Hima Mylliem, ki nongshong ïew, ki MDC, ha kaba yn sa shim ïa ki rai kiba bha eh na ka bynta ban pynbiang ïa ki jingeh kiba ki nongshong ïew ki ïakynduh na ka por sha ka por. Ka Ïewduh shisien ngi khot hi ba ka dei ka ïew kyntang, ka ïew pliang ja kumba la khot i Myntri Kharkongor, ïa i Bah Shimti kum u in charge Ïewduh. Kumba la ïakren mynne shakhmat ba bun ngut, te ngi sngew ba ka Ïewduh hi ngi dei ban shim khia hi ba kam dei ka Ïewduh kaba ngi khot ka ïew kaba ki sah ba pynlong jaka sah lane ka residential area, ngi khot ka dei ka commercial area. Te ngi kwah hi kum ka ASEAN hi jong ki nongïew, ngi kwah hi ba lyngba kita ka jingshong shngaiñ ruh kan don laba ngi rat dyngkhong ïa ki. Te ki dang don shuh shuh ba ngin ïakren haba ïadei bad Ka jingsniew kaba har rukom ha Ïewduh. Te kane ka bynta ka long ba ngin hap ïakren, ngin hap ïa pyn-ai jingmut shuh shuh ha phi ki nongïalam kiba ha khmat duh, ki nongmihkhmat kiba ha khmat duh, na bynta ka hima, na bynta ka District Council, ki ban buh la ki jong ki, da la ba dei ban buh da, ban amend, ban buh da policy kaba khraw, ba tyneh. La ba dei ïa ki briew kiba shim kabu hangne hangtai ïa ki jingsniew kiba har rukom kiba ngi lap ba ngi shem. Bad ka jingkhuid jingsuba ruh ha Ïewduh ngi i ba kam don shuh. Phi la i hi ba ka inspection bad phi, ka District Council bad ka hima, ha ka 9 tarik u bnai ba 2, 2016, ngi la ïa buh. Bad phi la shem hi ïa kata, ki don hi hangne ki para MDC kiba la don ryngkat bad ngi, kiba la i ïa kita ki baroh ki jingshem. Kawei pat de jingïadei bad ka jingshong shngaiñ hangne, ngin sa ïashong bha bad ka Hima Mylliem ban enhance ïa ka security hangne. Ngin sa tip katno ka pulit syiem ki don hangne. Katno ngi nang donkam ban pyrkhat ïa ki pulit syiem, te lada ngi dei ban ïatreilang bad ka District Council ruh, khnang ba ngin nang kham pynbun ïa ka security hangne, ba kan lait na kane ka jingbym shong shngaiñ jong ki nongïew mo. Hapoh Ïewduh ki don kumba lai tylli ki hotel kiba la pynlong jaka samia. Nga kwah ban buh ka jingkylli ïa ka hima bad ïa ka District Council. Lada phi weng ïa kine kiba shong kyndoi madoi mo, kine kiba shong dukan barit baria, aïu phin leh ïa kine ki hotel kiba wan da ki spah ngut ki briew ha ki shimiet shimiet? Kaei ka rai, namar phi ong ba phim lah ban shim rai ne. Te na ka liang jong ngin ai, na ka liang jong ngi paidbah ban shim ïa kane ka rai, nga tharai lada donkam ban ïa pynlong jingmut, ngi long kiba kloi ban wan baroh sha District Council ban ïa pynlong jingmut. Bad ha jingïadei bad ki hotel kane ruh ngin nang hap ban pule bha. Kiei ki kyndon na ka liang jong kine ki briew kiba plie hotel, ki lah ban plie hotel ha Ïewduh. Na kano ka, nangno ki la ïoh permission, nangno ki la ïoh jingbit, katkum ki, ym dei tang ha ka jingïadei bad u Syiem bad ka District Council, wat ha ka jingïadei bad ki katto katne ki norms jong ka government. Te nga tharai kine ki application ngin sa shong bad ngin lah ban khot lang ruh ïa phi uwei ar ngut ban ïakren lang ïa kane ka issue, hadien ba ngin la ïa pynlong jingmut bha bad ka Hima Mylliem bad kumjuh ruh bad ki trai dukan kiba khlem burom ïa kaei ka notice ka jong u Syiem. Nga dei uwei u security ba la trei slem ha ïew, 13 snem mynta. Te ka jingeh ba ngi kynduh, bun sha ngi kynduh ngi ïew. Bad kata ka jingeh ba ngi kynduh ha ki por mynmiet, ka long beit kaba pyndik tang ha ka por ba ki briew ki la dih kiad ïa hangto. Te bunsien ka jingïakynduh jong ngi haba ngi trei ïew ne ym lah shuh ban batai. Bad kata ka jingeh ba ngi kynduh ha ka por mynmiet teng teng wat kine ba sah ha ïew ruh, da ki mynmiet ki leit paikhana hangto jrong building, ki leit shabar ki plastik ki kawang teng teng dei ïa ngi ruh haba ngi ïaid patrolling hangto ha ïew. Kata ka jingeh ba ngi kynduh ne ha ïew ka long beit na ka por sha ka por. Ngim lah shuh ban leh ei teng teng haba ngi wan pan jingïarap teng teng na thanat ruh kham shim jingeh namar balei ba mynmiet ym don briew. Te teng teng ngi hap rah sha cantonment, hap rah sha Lumdiengjri. Te haba ngi shong duty mynmiet ka long beit ba ka jingdih kiad ne ha ïew palat eh Sunday. Sunday nangta sa kine ki nongdih drugs, nongdih drugs ruh ngi ïew. Ba ngim lah shuh ban batai te. Teng teng lada ngi leit ar ngut ym pat long ruh ban ïakren. Namar balei ka jingeh ka long beit ba ngim ïatylli. Sa artat ba kine ki chowkidar ruh ba don ha ïew ki don kiba ki chowkidar Nepali kumto. Shipor ki wan da kiwei, shipor ki wan kiwei, ki shen kumto ba. Namar nga pyrkhat beit ba imat kam don kata ka jingteh lakam mo. Kaba katkum ki kyndon ne tip kumno balei ba teng teng mynsngi ki trei daju, mynmiet ki trei chowkidar. Te ïa lade uto ba la shong slem ngi la ithuh. Te wanrah da ki briew thymmai pat. Teng teng da ngi kren uto briew thymmai u kren bha eh man. Te lada ngi bam ruh ka jingeh ka dei ïa ngi. Hynrei lada ngi ïakren uto briew barim ba u ong o dei briew jong nga. Te teng teng nga sngewkwah ban ai jingmut mo. Mynta lada ka long ha kane ka rukom te ka mut lada kum i sar i OC jong ngi mo. Nang na ïew lada i la don jingthoh ne em, lane uto u la don ID ne em, katkum ki kyndon mo, kumno u la pynskhem ïa kita ki briew u shu wanrah shi sngi, mynsngi u kit daju, ki don lai ngut saw ngut wanrah ban thiah lang tu. Te da don ki Khasi pat kiba trei duty tu wei ar ngut ki shah pynibor kylla pat. Hynrei namar balei ba lada ngi leit ïakren beit ban pan jingïarap na ki ruh kim ju ïarap. Te kata ka jingeh ba ngi kynduh katkum ba nga trei kata snem ne ïew ka. Te nga tharai ka da long kumta ngin sngewthuh ba imat lada ngi donkam ïa ka ID system ruh ïa ban leh. Bad u Myntri in charge jong ka market ka bad ka Hima Mylliem. La kumno kumno wat ki nongap dukan ki chowkidar ruh ki dei ban don ïa ka ID. Bad kajuh ka por kam dei ïa tang u pulit Syiem bad ka District Council. Hynrei nga imat ngan hap khot ïa kine ki officer in charge ki police department ruh. Khnang ba kan don ka connection, kan don ka confidence hapdeng ki pulit Syiem bad ka police department. Khnang ba kano kano kaba ki, let's say ki briew ki bym don ID, ki bym khlem ïoh jingbit na u Syiem, kin ym lah ban leh hangne, bad ïa kata ym dei ban pyntreikam tang na ka liang ka office Syiem, wat ki officer jong ka police department kin hap ban coordinate lang na ka bynta kata. Ki dkhot ka Nongïew Association ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jinglum pisa be-aiñ halor ka nongrim ban pynkhuid ïew da ki nongsar bad pynkhuid ïew kaba long la ka jong ka jong ka dor na ki dukan bapher bapher. U Bah Korbar Lyngdoh Nonglait, President, haba kren sha ki lad pathai khubor la ïathuh ba ha kadien ka jingkam u Myntri ba dei peit ïa ka ïew ha ka Hima Mylliem, u Bah C Kharkongor, ba kam don kano kano ka jingkhrong pisa be-aiñ da ki nongsar bad pynkhuid ïew, lait tang ka khajna bad ka jingpan pisa na ka bynta ka lehniam ba shisien shisnem. U la ong ba kumno pat ki nongsar bad pynkhuid ïew ki ju pan pisa da ka dor kaba ïapher katkum ki dukan katba ki ñiut ne ki jaboh kim ju khuid. Shuh shuh kitei ki dkhot ki la pynpaw ba kin ym siew shuh namar ïa ki nongpynkhuid ïew kam da u Myntri ba la siew da ka tulop kaba pyrshah da ka Hima Mylliem hi. U Bah Korbar u la pynpaw ruh ba ka dorkhas ba la phah sha ka KHADC halor phra tylli ki mat, hynrei kam shym la urlong la katta ruh. Bah Gary Pangniang, Secretary, bad ka Kong Kmen Kharbithai ki la pynpaw ba na ka liang ka association hi kan sangeh noh ban siew ïa ki bai pynkhuid naduh mynta ka taïew hi. Mynta ka sngi ngi te ngim pat da khuhun, hynrei dang ba kumba i la ong i CEM pat ba in sa khot da ka jingïamir jingmut bad ka Hima bad ngi ka seng bad ka District Council te ngin ïai ap ïa ka sngi, hynrei ba ngi kwah ba ïa kane ngi da kyrpad ba in leh kham kloi noh. Namar man la ka por ngi shu kut tang ha kata ka jingïakren ba ngin sa ïa pynbeit, ngin sa ïa, hynrei kam poi shano shano ruh. Bad kawei da nga kwah ban pynsngew sha ba kum ka jingkren mynne u Myntri in charge jong ka ïew, Myntri Kharkongor, u ong ba ngi i ha ka media, ha ki kot khubor ki kiei ba kane ka jinglum ïa kane kaba lum pisa ba sar ïew long ka long kaba long ba shu kynnoh, hynrei ngi nongïew baroh khoit ngi shah lum, ngi shah ïeng, ngi da kwah ban kwah jingmut ban kylli kine ki nongshong ïew ruh ba ngi shah lum man la ka taïew. Ba kine lei ki dang long kiba siew barit, kiba 20, ki don kiba khot da ki spah. Hynrei ïa kata ngim dei ba ngi lamler ne ngi shu kynnoh pap ne, ngi da kwah ban leit ïalam ruh ba ngin leit pynsngew ïa kita ki briew ngi lah. Te mynta ngi sa, na phi kwah ban kren ïa kine ki nongshong ïew ban kylli lang ïa kine ruh ba ym dei ba ngi pyrshah tang ngi ka seng. Hynrei ba ngi sngewlyngngoh ïa kata ka pisa ba ki lum ba ki ïa haduh ba kumno pat long kata ki ñiut ki ñiar pat ki dang sahkut, teng teng ngi wan mynstep ruh kane ka ñiut ka dang sahkut, kam pat khuid kam pat ïa, hynrei kum jinglum jong ki lei te ïa dei ban kham biang ar shah ma ki nongsar nonglum ki kuli nongpynkhuid ïa ka ïew ri dei nongkham bun. Bad mynta ngi mana ïa kine nongshong dukan baroh khoit ba kim dei shuh ban ai kumba u la pynpaw une jong Myntri jong ka in charge ïew ba u ong ba na ka liang ka dorbar ngim tip, naduh mynta ngi la sngewthuh shai ba ïa kine kiba sar ha ïew ba ki wan lum pisa man la u taïew, hynrei ki la ïoh la ka tulop. Hynrei kim dei shuh ban wan lum na ki dukan ne na kiba shong madan ne, no, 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 no. Bad ngi ruh mynta ba ngim dei shuh ban ai, lada don kiba wan pan, pynpaw pyntip sha ngi ba ngi ruh ngin ïoh ban bat ïa uta u briew ban pan beaiñ. Nga te nga kwah ban ong kawei kum ka jingwan lum jong ki da la da ka ïew ka long kaba khuid shisha kaba itynnad sha mo. Te ngi ruh ban ïa ai ita ngim don jingpang met. Namar ngi ruh ban pynkhuid da lade ban wan pynkhuid man la ka step ngim lah. Ngi la shaniah ïa ki nongsar ïa ngi. Bad kawei ngi kwah de ba ngin ong ba ka hima ruh kan pynbiang long kum ïa ngi ka Jowai kynto ba ngi bret pathar ïa ka ñiut hynrei hangno kam don ne ka dustbin bret ñiut. Ngin leit bret nangne sha dui ïew Mawlong. Kamar ngin ïeh hangne ka pyrthei sniew mynta bad shu ïeh dang shiphang dukan la shah tuh. Te ngi kwah ba kan pynbiang man la jaka. Te jaka bret ñiut. Te u nongsar u ïeh u kham suk ban lum lang ïa ki ñiut. Te mynta shu ong shu bret pathar ma ngi. Ngim bret pathar kam nym don de ta ka jaka. Ngi pynlang hangto ha ïew ka rah ka khnai shane shatei ka sha lynti ïaid syngkien na tu kynnoh pat o ba dei ti lymbuk kane ngi khapngiah ka ïew. Ngi buh ha khmat dukan ngi lymbuk customer ka hoi sha madan ka ñiut ka ñiar. Ngim lah mar ngim don ka jaka ban leit buh, ngi kwah ba ka hima kan pynbiang ïa kita ruh. Mynta kaba mynne ngi la ïa pynshai bha na ka liang jong u EM. Mynta im dei shuh u EM Labour, i Bah Paidang i Shkot Ïit, i la pynshai ba ngi la buh ka joint inspection na mynta ka, ta ka jing, jurip ma ngi ïa kita ki briew kiba wan sah ha ïew ha 9 tarik u bnai ba ar, 2016. Te ka jingleit jong ngi ruh ka la urlong kata ka bynta lyngba u EM ka market, lyngba u EM jong ka Labour, ka jingdon ryngkat lang jong ki, ki la buh hi kata ka sngi ba ïa ka hima kin ai por kumba shi bnai, kaba utu u briew mynne u la kren ïa ka shithi kaba ka hima ka la phah kumba 8 tarik, ki la phah ïa ka shithi kumno ban weng noh ïa kita ki nongsah ha ïew. Te haduh mynta kam pat urlong ïa kata. Ngi ruh ngi ban shi ban ïa kane. Ngi kwah ba ka hima ba ka District Council kan shim khia noh ïa kane. Lada ba kam lah ban leh ei, ngi ruh ngin hap bud dien ïa kine bad ngin hap poi noh sha ki briew kiba halor. Kine ki nongshong ïew baroh, ki nongshong madan, ba naduh mynta kane ka taïew kaban wan ngim dei shuh ba ngin siew ïa kane ka bai sar ne ka bai lumñiut jong ki namar kam don hok ki haba ngi la ïohsngew mynta la pynshai da u Myntri mo. Te namar balei ngi shu siew beit. Lada ngi shong kawei, ngi shong ha ka sngi Sunday ngi shong ïa ka ben lai tylli ka ben die doh ka mut uwei u briew un shong 30 tyngka. Te bun kiba ha ka Sunday lei te ki bun bha kiba shong madan, kiba shong die doh, kiba die dohkha, kiba die ha wat ha ki kharshana ruh kumjuh. Ki khrong beit 10 10 kitu baroh. Te naduh mynta kane ka taïew ngi kheiñ ba ngim dei shuh ban siew keiñ. Lada don kiba wan lum be-aiñ kumta te ngi kum ka seng ngin hap ban bat, ngin hap ban pynshai. Haba ïakren bad ki nongshong ïew ki pynpaw ba ki ruh ki kyrshan ïa ka rai ka association bad sangeh ban siew ïa ka bai pynkhuid ïew kumjuh ruh ïa ki pulit namar ka jingsiew ïa ka pisa ka long beit khlem ki receipt. Ngi te ngi ai beit 10 ka khajna. Te bad shisien shi taïew ka bai sar ngi ai 10 10. Te na ka bynta ka Sunday pat ngi ïoh ka khajna lai sien. Kata ka dei na ka bynta khajna 10, u pulit syiem 10 lum bad kawei pat ka bai sar ka long 30 na ka bynta ka Sunday. Kaba man ka sngi ka dei beit tang 10 10. Shisien shi taïew ka dei ka bai sar. Ha ka jingshisha ngi ngim tip mo kane ka jingsar u ïa ai tulop ne em. Hynrei mynta pat ba nga wan ha kato ka meeting hangtei, u Myntri ba dei peit ïa ka ïew u ong ba ngi la dep ai la ka tulop. Hynrei ynda la tip ba la ai la ka tulop, ngi ngim dei hok shuh ba ngin ai na ka bynta kata namar balei ki la ïoh la ka tulop. Nangne shakhmat hi ynda la tip ngi ruh ngin ong, ngin sngew hi wat ïa kine para nongshong ïew ba ïa uto u Kharmator ba dei ban wan sar bad ïa uto ki Khasi ba dei sar hi hangne ngim don hok shuh ban ai. Nga la ïohsngew ba mynta ba nga wan meeting da la ka jong ka shkor ba ki la ïoh la ka tulop. Te nangne shakhmat ngan ong ïa ki nongïew ruh ba ngim dei shuh ba ngin ai lada ïa kata ka bynta. Kane ka dei ka Batesi TV.